Kani ka All India Radio Shillong ka khubor man puli di kasan li jana kimat bakongsan jong ka khubor. Menjur ka Parliament jong kari India ya ke Institute of Teaching and Research in Ayurveda Bill arajar arpho. Lawing no katna transport ya karu kompaniat kali odd even ha baro ki district jong ka Meghalaya lat no tang hasor Shillong. Bat nang kiyo kibayo jingkot na u COVID-19 hari India satang khat khandai point prasaw na kasispa kiberang sa sumar. Kiyo kibayo egini kajingpang ha Meghalaya da kajingyo thamai shu sa sispa sanpo khandai ngut. Ki khubor kibabnia. Ka Parliament kala menjuriya ka Institute of Teaching and Research in Ayurveda Bill arajar arpho ha ka ba ka dorbar Raja Sabha kala pediang halor kani. Kabil kathong jong kani kabil kalong banseng ya ka jaka puli ha ka baon ajing hikai bat penlong yi kijing wat bnya ha kaliang ka Ayurveda bat ban pen bena ya ka kum ka jaka puli ka ba longkong sanakari kani kabil kadon ru ya ka kandon baon penlong lang no ka we ya kilai tli ka Ayurvedic Institute ki badan ha Jamnagar bat Gujarat. Menteri Ketnat Labour and Employment jong ke Sarkar Pedeng Santosh Kumar Gangwar ulaong ba ke Sarkar India kala sim ye ki katu ni kisin jam na kabenta ka bit ka biang jong kinong bela bat ka yo kamu yo jam kuntu ru na kabenta kinong bela ki balit tre se ki kisnong ha kelengri India ha kani ka khep baja ka klam COVID-19 habapai halor kani menteri ulaong ba ka Labour ka don ha ka thop concurrent list kumta ki sarkar jilla bat sarkar Pedeng kila ban thau ye ki an ha ka bai dei ba ka Labour shu ya ki babun na ki kendon an Central Labour Act ki ba konthop ru ya ka Migrant Labour Act la pentri kam betek da ka sarkar jilla u Commissioner and Secretary jong katna transport nin ka singilo pentit bala wing no ya ka jing penjari ya ka kompania ya ki kali ha ka odd and even ha baro ki district jong kajala la nyo tang ha Shillong urban agglomeration na duun ning kasingi ka khanri tere unai lur arajar arpho wala kata u Commissioner and Secretary loong bakani ka kendon kan trekam ha ki thang jong ka Shillong kun thop ru ha ki kali ki bawandrong na shakiwe pat ki chaka ye ki basket brio ki balet jing ti jingai ha ba ki rong sa Shillong la plat ye ki na ka jing sate ha kani ka kendon odd even Kumka jing kinir lang yala ka kti jing yarap siya ka district ha ka banili persya ya ka jing sapriang state jong COVID-19 ha Meghalaya ka Power Grid Corporation jong kari India ka baha pa po katanat ki kam boarding jong ka Sarkar Pedeng kumisi benta jong ka CSR program kala noos niyang dahil ki jing pong personal protective equipment PPE da ki mask ki jing ya dahil ka dorkmat ki glove ki sanitizer ki dawai peniap kenyang bat kibi di kitiar ki basong dor 8 lakh prahajar tengka syaka Deputy Commissioner jong ka East Khasi District u Ranjan Bhola u belong General Manager jong ka NERSIP Meghalaya rengkat bak ka kunhun jong u kila IT ye kini kitiar baro syaka Deputy Commissioner jong ka East Khasi District ikong Isawanda lalu Hakasin yaki persya ka baar kabala penlong da ka Joint Action Committee jong ka School ba North Eastern Hill University Shillong kabala long nin kasingi kani ka committee menta kala kno ru ba ka jingbam la atrikam jong Vice Chancellor jong ni ka school ba o Professor SK Srivastava kala lam sya ka jingdu nong ka bakraw ya kanihu da bon klur tengka o Professor Xavier Mao ulaong ba o Vice Chancellor ula panpaino ya ka pisa ka balong saw klur tengka siya ka UGC nakadaw baklem lawan pentri kam ya ka mang tengka ka bala ay bat nalor kata kadaw ka jing siyo dirpor ya ka income tax kanihu kala hab bansiyo saka kuna ka balong arpo klur tengka o Professor Ma ulaong ba kim kwa shu yo Professor SK Srivastava ba undang ne ka school ba nihu watang sa singiru kani ka khubor ka wan chupi na ka All India Radio Shillong ka jingkhen jong ki nong pang COVID-19 ki bala ko hari India
kalanang kiyo siya ka nyupo pra point sunlight na kasispa nin kasngi ha ka ba ki balakot na kani kajingpang kilong pra pu 8,000 kandai spa nripu ingut ki bala yo mi no na ki jaka sumar ha kini ki arpu sa kunta balala katanat ka kot yakya jong sarkar India ka ong bakat hadu mentar ki balakot no COVID-19 ha kari India kilong live kandai lak sa pu 8,000 live spa nripu ingut katanat ko ong ru ba ka jing nang kiyo jong ki bakot na kani jing pang kala nang pensting ya ka jing kya jong kari ha ka jing don ki bapang bat menta ki berang sya sumar na ka jing don yo coronavirus ha India kalong tang khat khandai point prasaw na ka shispa sa shispa san pokondai ngut ki brio kila sya ta tamai ha coronavirus ha Meghalaya nin ka sngi kabala kentiu ya ke jingdon jong ki bedang ha bansha sumar ni ki active case na ka ni jing pang ha ka jela sha ka 10,000 khandai spa armut sa iwe ibri la yap na ka ni jing pang nen ka sngi ki bala kot ne COVID-19 nen ka sngi ki don nyu sangun kabala kentiu ya ke jingdon ki bala kot sha ka 8,000 spa nru sangut ha Meghalaya kat hadu mentar ki biri ki bala sha ta coronavirus ki don 10,000 sispa khandai pusan ngut ha ka ba ar khandai ngut kila khlat no kaseng Congress ha Meghalaya ka badan ha kaliang persha jong ka darbar thau an ke jela kala pen paw ye ke jing sngo binyau halor ke jing bamla jong sarkar ban pen biang ye kila klinti badan kam na ka banta bante la kam ya ke jinglong jingman na COVID-19 ha ke jela ka balanang kiu pat kat banang ya kisngi udok tumukul sangma ula ong nin kesni haba keren hakinong batai kubor ba ka bor sensyar ka jela kala pulam da ka jimbam la trikam ha ka bante la kam ya ka jing sapriang jong coronavirus haba ong ba ka jinglong jingman menta na ka ni ka jingpang kala yat palat uput ubala bante la kam usang ma uda ong ba ka sarkar Meghalaya kala pentut bantau ya ki committee jong ka sarkar ha ki constituency beper ki balam khmat de ki MLA shu ula banjuru badai bandan ka jingpen kre ka babiang ha ka rukom trikam bat ba ka dei bandan ka jing trelang rengkat bat ki bor sen charge ki district katnat custom lengba ka jing khanra ka ba news pa shipokli ki kenti ha ka than che de lam mi ngi kala yo kurup ya shispa shipoklur tangka nadu ba ka ja ka klam COVID-19 bat kani ka klam kalakta ha kani ka than la ong uhe officer nen ka sngi haba ajing kren nang ba ka webinar kabala long halor ka phang pedeng banile persha ya ki kam thok sukor bat ki kam khayi bean ha kani ka khep COVID-19 bat hadien kani ru kabala penlong da ka industry chamber FICCI commissioner jong ka tanat custom jong ka than de la mingi UGM kame ulong ba ki officer jong ka tanat custom kila penlong ye jing khanra da jing trilang rengkat bat ki be ki tanat sarkar ya ki kam smiu jong ka jing khayi be an dan kam banile persha hak rukom ka badai kat kum ki kendon na baro ki bentar ki ba pentri kam ye ka an la ki ba na sarkar pedeng ne sarkar jela rengkat ru bat ki sipai paramilitary la ong su uni uhe jong ka tanat custom kabalang Unitarian jawai kum sibenta na kajing rakhi ya kalungku smiseng kabasis pa lai pulai jong kabalang Unitarian kala ay ki momentos ban pensa kanmau yo Deputy Commissioner West Giant Hills uba Garrett LNS Dyke UDMHO jong West Giant Hills bat sya Superintendent jong tanat pulit jong West Giant Hills ubidi marak kum kadak kajing itu ya kajing syakri ka baklem tengkai ba kini kita nak terikam ki jong ki kila ai ha ka bante la kam ya ke jing sapriang jong u COVID-19 shuaban penkut iko khubor kimat bakongsan sa sisenpan menjur ke parlimen jong keri India ya ke Institute of Teaching and Research in Ayurveda Bill 8,000 arpo laweng no katna transport ya ke kompanya kali odd even habaro ki district ke Meghalaya lat no tang hasor Shillong bat nang kiu ki bayo jingkot no COVID-19 hari India satang khat khandai points prasaw na kasispa ki berang sya sumar kiu ki bayo ekini ki jingpang ha Meghalaya da ka jingyo thamai shu sa shispa san bokundai ngut katu kini ka khubor lakut kabla wan shafi na ka All India Radio Shillong